ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka jingyaki jong ki kali kamay da ka ba penlong ya ka jingsenge kamay ka ba klembu por namar ka jingkiudor jong ka petrol bat ka diesel kala tray kampura hasor nongston ha ka bala sakhiru ba baro ki kali kamay ki baju yeng ha ki jaka ban up kamay hasor nongston kila kenja jar menta kasngi ka lai terik urempang arjar arpuway nakalyang jong nonglum kubor ka Batisi TV ulalam baki surok ki baju dap semam da ki kali kamay menta kasngi kila kenja bat ladap satang de ki kali jong ki reushimet ki bayat hasurong ban leit shala ki kam ki dong bat syakatre ka kta la sakhiru ba amtang ki taksi kamay hanrai lajan baro ki jat kali kamay kila sange kamay hagani kasngi bat kane ka peniru ba baro ki nongnya kali bat ki try babu ye ki kali kamay ki badon hakasor nongston kila ai ye ka jingkershan bapura halor karai jong ke Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles ban penpeskor ye ke Sarkar Jelang.